To sa shisien pat ha kine ki sngi, nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Trai na ka bynta kane ka lad ka kabu kaba U Blei u plie ba ngan ïoh ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Katba phi dang shong, phi dang sngap ïa kane ka jingkren, nga la duwai bad nga ngeit phi ruh phin shong da ka jingduwai ba U Blei un sdang ïa ka ban ktah bad ban kren ïa ka jingim jong phi. Kane ka jingkren mynta ka sngi kaba nga ai kyrteng Ka Longïing Longsem kaba Suk. Hapoh bracket nga thoh, wat hapdeng shibun ki jingeh. Kane ka jingkren ka dei kaba nga kwah ba ngan ai sha ki briew. Ka daw kaba kongsan ka dei namar nga ïohi ba kine ki sngi kiba ngi im ki dei ki sngi kiba la eh shisha, ki sngi kiba jynjar, ki sngi kiba nga nud ban ong ba ngi im ha ki por kiba ka ïing ka sem ka jong ngi ka don hapdeng ka jingshah ïaleh kaba jur na ki liang baroh. Bad ngan ai kane ka introduction lane ka jinglamphrang ha kane ka por khyndiat ha ka jingïadei bad ki longïing longsem ha kine ki sngi ki jong ngi. Phin lap la kham ñiar lane ym da kham don shuh ki longïing longsem kiba biang lut, kiba suk lut, kiba beit lut. Bun bah ki longïing longsem, wat lada phi peit nabar phi i kumba ka biang, hynrei da phi rung hapoh ka don kaei kaei kaba eh. Bad katba phi dang sngap ïa nga ha kane ka por, lada phi don ha ka ïing ka sem kaba eh, lada ka don ka jingïaleh, lada ka don ka problem ha ka ïing ka sem jong phi, wat leh sngewrem. Namar ym dei tang ma phi ba ïakynduh jingeh. Shibun bah ki longïing longsem mynta ki ïakynduh jingeh. Nga kren khnang ïa kane ka ktien ka jong U Blei hangne, nga ngeit, nga la duwai. Nga kwah ngan kren kumba nga sngewthuh. Namar kane ka jingkren kaba nga don ban kren hangne ka dei ba ngan ïarap ïa phi ba phin ïoh ïa ka longïing longsem kaba suk. Ba ngin ïa peit ruh ïa ki katto katne ki jingeh kiba ki longïing longsem ki ïakynduh ha kine ki sngi. Ka long kaei kaei kaba sngew, kaba lah ban ong noh da kawei ka kyntien, ka dei kaba sngewsih ban ïohi ba ngi pynleit jingmut palat ïa kiei kiei kiba shabar, bad ngi khlem pynleit jingmut ïa kiei kiei kiba don hapoh ïing. Nga ju ong barabor ïa kane ka ktien. Nga ainguh ïa U Blei lyngba kane ka media kaba ngi ïoh lad kumne. Namar lyngba kane ka jingkren ka ïoh ban rung sha ki longïing longsem. Ym dei tang ha ki jingïaseng, ha ki ïing mane ki jong ngi, hynrei ka ïoh ban rung sha ki longïing longsem, sha ki briew ki bym lah ban leit jingïaseng, ki bym ju leit jingïaseng, sha ki briew ki bym don lad shuh ïa ka ban mih na ïing ban leit, ki long kmie long kpa, ki don hapdeng jong ki kiba don hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingeh. Kata ka dei ka ktien kaba nga jait ong barabor. Ngi lah ban pynleit jingmut ïa ka jingïaseng katno katno. Ngi lah ban bun kam katno katno ha ki kam balang ki jong ngi. Hynrei lada ki longïing longsem jong ngi ki pait ki pra ki jot, kaei ka jingmyntoi jong katu ka balang? Kaei ka jingmyntoi jong kitu ki kam kiba ngi leh shabar? Namar ynda la wai ki jingtrei jingktah baroh, ngin wan phai sha la ka jong ka ïing. Bad lada ka ïing jong ngi kam dei kaba suk, kata ka dei kaba eh tam ïa u briew, bad ka wanrah ïa shibun ki problem ha katu ka longïing longsem. Na kata ka daw, namar ba nga la ïohi ïa kane, nga la ïakynduh da ki spah ïing, nga la rung sha ki ïing ki sem kiba bun. Nga ïohi ba ynda haba ka ïing kam suk, nga ïohi ynda haba ka ïing ka don hapdeng ka problem, ka don ki jait jingïaleh kiba hajar jait kiba mih nangta. Bad sha ngan ong ïa phi ha kane ka por kawei ka ktien. Ngim lah ngin pynbeit ïa ka society, ïa ka imlang sahlang. Ngim lah ngin pynbeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngim lah ngin pynbeit ïa shibun ki jingïaseng, ki jingshakri Blei, lada ngi ïaid lait ïa ki longïing longsem. Bad dei na kata ka daw man la ka teng haba nga kren ïa kine ki jinghikai nangne, man la ka por nga ïaleh ban ktah ïa ki longïing longsem. Namar nga kwah ba ngin kham rung sha ki ïing ki sem lyngba kine ki jingkren kiba ngi ïoh lad nangne. Nga da kyrpad ïa phi kiba sngap, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, katba phi dang shong ban sngap ha kane ka por, ngan pyni ïa phi ïa ka jinglong, ka condition jong ki longïing longsem mynta. Ngi don ha ka por kaba eh than, ha kaba ka problem kam map ïano ïano ruh. U Soitan u ïaleh ïa ki briew, u bun kam ban leit ban pynjot ïa ki ïing ki sem. U Petros u da ïathuh ïa kata, u ong, u Soitan kum u sing uba kyrhuh, u da ïaid kylleng ban ïoh ban nguid tylli. Bad u da leit kylleng na kawei ka dong sha kawei ka dong, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ki jingeh kiba har rukom ki ïakynduh ha ki longïing longsem. Shuwa ba ngan pyni ïa phi kumno ngin leh, kumno ka longïing longsem jong ngi kan poi sha kaba suk, ngan pyni ïa phi katto katne ki jingeh kiba ki briew ki ïakynduh ha kine ki sngi, khnang ba phin shai. Kaba nyngkong eh kaba nga ïohi, kaba ki longïing longsem ki ïakynduh ka dei ba wat lada ki biang na dong sha dong, wat lada ki koit ki khiah, wat lada ki ïoh ki kot, hynrei kawei ka jingeh kaba nga ïohi, ka don ka jingïapait ïapra ha kato ka ïing, ka don ka jingïapher jingmut, ka don ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka jingbym ïamap. Bad phin ïohi, ynda haba ka jingpait jingpra ka rung ha ki longïing longsem, ka dei kaba eh palat ïa kato ka ïing. Soitan un ïaleh da kane. Shibit ngan kren ïa kane. Hynrei nga shu kwah ba ngan pyni hangne ba ki don ki ïing ki sem kiba ïakynduh palat ïa kane ka problem. Bad kata ka dei da ka jingïapait ïapra. Shong hangne phi sngap ïa nga. Lada ka don kane ka jingpait jingpra ha ka ïing ka sem, wat ym duh jingkyrmen lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ynda nga la kren shibit kan sa don ka jingshai ïa phi. Hynrei mynta khyndiat ngan pyni ka jingeh kiba ki ïing ki ïakynduh. Kaba nyngkong ka jingïapait ïapra. Kaba ar kaba nga ïohi ka dei ka jingbakla ha ka shongkha shongman. Ka don ka jingïakhlad, ka don ka jingïaphet, ka don ka jingeh ha ka shongkha shongman. Ka don ka problem kaba jur palat ha kane ka liang ha kine ki sngi. Ki don ki khynnah kiba ïoh briew dang khynnah eh. Ki don pat kiba ïoh briew da ka lynti ka bym dei. Don na pdeng jong ki kiba poi syndon sha ka shongkha shongman kaba bakla. Bad ynda haba ka longïing longsem ka poi ha ka shongkha shongman kaba bakla, phin ïohi kato ka ïing kan suffer, kan jynjar junom. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi nangne. Ngam lah ngan kren mynta ka sngi lut ïa kine baroh kumno ban leh. Hynrei ngan shu wanrah kyllum ïa baroh kumno phin ïoh ïa ka longïing longsem kaba jop. Sha ngan pyni ïa phi ïa kane ka por. Ka shongkha shongman ka dei kaba eh than ha kine ki sngi. Haba kam don shuh ka jingbeit, kam don shuh ka jingkhuid, kam don shuh kaba kyntang, kam don shuh ka burom briew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka shongkha shongman ka la kulmar wat ha ka ri ka jong ngi. Ngi la ïa bud lang ïa kiwei pat ki ri bad ngi la poi sha ka jaka kaba eh. Ka la don ka shongkha shongman kaba sang. Bad ngi ïohi ka la don ka shongkha shongman kaba long pyrshah ïa ka jingbuh beit jong U Blei. Bad kata ka long ka problem kaba khraw ïa ki longïing longsem ha kine ki sngi. Nangta de phin ïohi ki don ki longïing longsem kiba ïakynduh ïa kawei ka jingeh kaba eh palat, bad kata ka dei ka jingduk ka jingkyrduh. Haba nga kren ïa ka jingduk jingkyrduh, Nga ïohi ba ka dei kaba eh ïa ki briew haba kim biang ka kamai kajih, haba kim biang ka kam ka jam, ha kaba ka ïoh ka kot ka hiar lut. Phin ïohi kato ka ïing kam don jingsuk, kato ka ïing ka kulmar. Ynda haba ka duk bad ka kyrduh ka rung, bad ynda haba u nonglute jong ka jingkyrkhu ïa ka jingkyrkhu u wan ban tuh noh ïa ka jingkyrkhu na ka ïing jong phi, ka ktah lut ïa ka jingïadei ïing sem, ka weng lut ïa kato ka jingkmen, ïa ka jingsuk na ka ïing sem. Na kata ka daw nga shu kren khyndiat ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngan pyni ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Phi, ynda phi peit shuh shuh, sngap ba ngan pyni ïa phi. Ynda haba ka rung kane kawei ka problem ha ki ïing ki sem, bad kata ka dei ynda haba ka rung ka jingkulmar ha ka jingïadei bad ka jingshah teh shah khum jong ki dkhot kiba don ha ka ïing, ha ka dih ka bam, ha ka buaid, ha ka tanglang. Ynda haba ka drugs, ka kiad, ka kynja, ki jingdih basniew ki teh ïa kito kiba don ha kato ka ïing, ka jynjar ka ïing baroh kawei. Kata ka dei kaba ngi ïakynduh mynta ha kine ki longïing longsem kiba jia ha kine ki sngi. Ynda mih tang uwei u khun ha ka ïing uba don ka drugs, uba hap, uba la ngop ha ka dih drugs, phin ïohi ka long kum ka jinglute ha ka ïing baroh kawei. Mih uwei u briew na ka ïing uba dih ba bam, phim sngewthuh ïakren. Ka kulmar ka ïing, kam don jingsuk. Bad dei na kata ka daw nga kren nangne ba phin dup ïohi shai ba ki don ki jingeh kiba tur. Lait na ka dih ka bam, lait na ka jingïabuaid, na ka jingïatanglang. Ka wan kawei ka problem, sngap ba ngan pyni ïa phi kane. Ka wan kawei ka jingeh kaba eh tam ha kine ki sngi, kane nga i ka rung man la ka ïing. Kata ka dei ka pang ka khrew. Ka jingpang ka jingkhrew ka rung ha ki ïing ki sem. Bad kane ka tuh lut ïa ka jingkyrkhu, ka tuh lut ïa ka spah ka phew, ka tuh lut ïa ka jingthmu baroh, ïa ka plan baroh, ka pynbakla lut ïa ka jingthmu bad ïa ka jingkwah baroh. Ka duh lut ka jingkmen, ka duh lut kaei kaei baroh. Ynda haba ka jingpang jingkhrew ka ïaleh ïa ka ïing ka sem. Na kata ka daw nga pyni ïa phi ki katto katne kiba kham khmat. Kaba nyngkong ka jingïapait ïapra. Kaba ar ka shongkha shongman kaba bakla. Ka jingduk ka jingkyrduh. Ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Ka jingngop jong ki briew ha ki jingmlien basniew. Bad ka jingïaleh jong ka jingpang jingkhrew kaba rung ha kine ki sngi. Ka la kyrop lut, ka la pynput lut ïa ka jingsuk baroh jong ka ïing ka sem. Dei na kata ka daw nga don ka bynta kaba khraw ïa kaba ngan ïa bynta bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Ba nga kren ïa kane ka khubor, nga kren da ka dohnud jong ka jingkitkhlieh. Hooid, ngan ong lypa ba ngan ym lah ban kren lut baroh kumno ngin leh. Hynrei lada phi sngewthuh katto katne ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, kan ïarap ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Kawei na ki nongrim kiba nga kwah ngan kren ha kane ka por, ngan pule ïa phi na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 133. Kane ka dkhot ka don ka jingmut kaba khraw hapoh jong ka. Lada ka dei ïa ngi ba ngin ïoh ka longïing longsem kaba suk hapdeng jong ki jingïaleh kiba bun, ngan pule ïa kane ka Salm kaba 133 naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka Baibl ka ong, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Haduh katno ka long kaba bha, haduh katno ka long kaba itynnad ha khmat jong U Blei, haba shi para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Wat la kane ka Salm ka kren ïa ka jingïadei bad ka jaitbynriew Israel. Ka kren ïa ka jingïadei bad ka jingshakri Blei jong ka jaitbynriew Israel. Hynrei nga pule kane ka Salm nga ïoh ïa ka dur jong ka longïing longsem. Ba ka long kaba bha bad kaba itynnad haduh katno. Ba haba U Blei u peit na bneng sha ki longïing longsem, haba u lap ïa ka longïing longsem kaba ïalong kawei, ha ka longïing longsem kaba ïalong kawei, ym ju don Soitan uba lah ban wanrah ei ei hangta. Namar ka jingïalong kawei ka dei kaba don bor. Ka khlaiñ katta katta ka bor ynda ba ngi ïalong kawei. Bad phin ïohi ïa kane, ba kane ka dei kaba la duh noh na pdeng ki ïing ki sem, khamtam ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi duh palat ïa kane. Ngi duh ïa kane ka unity. Ngi duh ïa kane ka jingïalong kawei. Bad namar kata ka daw, lada phi pule kane ka Salm, u ong haduh katno kaba bha bad kaba itynnad, haduh katno ka long kaba kthang bad kabym itynnad haba kam don ka jingïalong kawei. Phi, ngan kren kham kyrpang tang na ka bynta ka ïing ka sem jong nga jong phi. U Blei na bneng u kwah palat ïa ka ïing ka sem jong ngi ba kan ïalong kawei. Lada phi pule hangne u ong ka long kum ka jingpynsleh kaba hiar na ka khlieh jong u Aaron. Ka long kum ka umjer. Ngin sa ïakren ïa kata khyndiat. U da ong ruh ha ka dkhot kaba bud, kata ka dei ka dkhot kaba 3, u ong ïa kine ki ktien: Naba hangta keiñ U Trai u hukum ïa ka jingkyrkhu. Ha kata ka jaka, ha kata ka ïing kaba don ka jingïalong kawei, hangta U Blei un da hukum, ym dei tang ba ngin da duwai ma ngi, hynrei un hukum U Blei ïa ka jingkyrkhu ba kan hiar ha kata ka ïing. Ta ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka Salm. Katkumba nga sngewthuh, kane ka Salm kaba kordor ha ka jingïadei bad ka longïing longsem. Namar lada phi pule hangne ïa kane ka jingïalong kawei, phi lap lada phi pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 25. U Jisu u ong, ka hima kaba ïaleh ma kynti kan ym ïeng, ka ïing ruh kaba ïaleh ma kynti kan kyllon. Na kata ka daw phin ïohi mynta, u Soitan u wan ïaleh, nga la ong ïa phi mynne, ngan kren ïa kato ka jingïapait ïapra, ka jingbym ïadei jingmut, ka jingïapher jingmut, ka jingbym lah ban ïamap, ban ïasuk, ban ïasngewthuh lang kawei ha ïing ha sem. Ka dei kaba u Soitan u wanrah kine ki sngi ban pynkulmar ïa ki ïing ki sem, namar ha ka jaka kaba kynrum kynram kam ju don satia ka jingkyrkhu, kam ju wan satia ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad u Soitan u sngewtynnat ban wanrah ïa ka jingïapait ïapra ha ka longïing longsem. Teng teng phi peit ki don ki longïing longsem kiba biang, ki nang ki stad, ka biang ka shongkha shongman, ka biang na dong sha dong ka jingïalong ha ïing sem. Shu kynsan kyndit mih kaei re kaei ka problem, kaba nabar ka rung ha ïing. Bad teng teng ka pynkhih kulmar lut ïa ka ïing, pra ka ïing da ka jingeh kaba wan nabar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, check bha, peit bha, nga kwah phin long watchful ïa kane, ba phin ym shah ïa kaba nabar ba kan rung ha ka ïing jong phi, ban pynpra, ban pynpait, ban pynkulmar. Namar lada phi ïit tynrai ïa kata, ka dei namar ba phi plie jingkhang ïa ki lynti ki jong u babymman, ïa u Soitan. U Soitan um lah rung ha ka ïing jong nga jong phi da ka bor. Hynrei lada ngi plie lad da ka jingïapher jingmut, da ki ideas, da kiei kiei kiba bakla, phin lap ka kulmar. Ynda ïakren ym ïasngewthuh, ynda ïapynbeit ym ïashai, Ne ïa pyni ka don ka jingsarong. Teng teng ka ego ka ma nga ha nga ka trei. Bad teng teng ym don ba lah ban ïa pdiang iwei ïa iwei. Bad hangta ka mih ka jingkulmar, ngan sa pyni ïa phi ïa ka lynti. Lap ïa kane ka dkhot mynta ka sngi, ba lada ka don ka jingïalong kawei ha ka ïing jong phi, U Blei un don hangta, ba lada u don U Blei ka don ka jingsuk. Kynmaw nga kren ïa ka longïalong sem kaba suk. Kham suk namar phi don pisa. Kham suk namar phi don education. Kham suk namar phi don kiei kiei ka property. Kham suk kita ki dei kiba donkam. Tang ba kham suk nga la ïohi, nga la ïohi. Nga la rung ha kiba bun bah ki longïalong sem. Nga ïohi ba ka jingsuk kam shong ha kiei kiei. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi na kane ka jaka ba lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien, ba ka longïing longsem ka donkam ban don ka jingïalong kawei. Namar ha ka jingïalong kawei phin lap, hangta U Blei u wan. U Solomon, nga shait kren ïa u Solomon barabor. U briew ba mih na ka ïing kaba biang. U tip ïa U Blei, u riewspah, u stad tam, pawnam tam. Hynrei nga shait sngewtynnat ïa une u briew ba u pyndonkam ïa katu ka Salm kaba 127. Ka dkhot kaba nyngkong, u ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga, lehnohei kiba tei ïa ka. Ynda dep u kren ïa ka nongbah. Phi, wat kata ka dei ka nongrim ka jingshisha. Namar u Solomon u dei u syiem. U sdang ban kren ïa ka jingdonkam ïa U Blei ha ka ïing. Bad ynda la biang ha ka ïing, donkam U Blei ha ka nongbah. Ha kine ki sngi teng teng ka ïing ym don Blei. Ngi pynbeit ïa ka nongbah. Phin kyrpad ïano shabar lada ka ïing jong phi ka khlem Blei. Bad phi pule na kane ka Baibl, u David u ong hangne, haduh katno kaba bha bad kaba itynnad haba ka don ka jingïalong kawei ha kata ka jaka. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Phin ym ïoh ïa ka jingïalong kawei ha ka ïing ka sem lada phim don ïa U Jisu Khrist. Directly, clearly ngan kren. Shi kyntien ba ka jingsuk ha ïing ha sem kam don namar ba nang ban batai. Ka jingsuk ka wan ha ïing, kaba nyngkong eh ka dei ba u don U Jisu ha ka ïing ka sem. U Jisu u ong ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33. U ong, ha kane ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. Kaba mut lada ka ïing jong phi ka long pyrthei, ka jingjynjar kan don beit. Hynrei to long shlur, nga nga la dep jop ïa ka pyrthei. Balei phi tip? Ynda phi pule lut ïa kato ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 33, u ong, ïa ka jingsuk jong nga, nga la kren ïa kine kiei kiei ba ka jingsuk jong nga kan ïoh long ha phi. Ha ka pyrthei phin ïoh ka jynjar. Hynrei to long shlur, nga nga la dep jop ïa ka pyrthei. Kaba mut, wat leit sheptieng. Lada phi don ïa U Jisu ha ka ïing jong phi, ka don ka jingsuk. Ngan da pyni ïa ka rukom. Don ki briew ba ong ngi la khot Jisu, don Jisu ha ïing jong ngi, hynrei ka problem ka don. Ka jingbym ïasyllok jingmut ka wan. Sngap, ngan ong ïa phi, nga long practical ïa kaei kaba nga kren. Ka don ka jingïapher jingmut ha ïing jong ngi. Ngam kren ïa lade ba nga dei u angel. Nga don la ka jong ka jingsngewthuh, i lok jong nga i don la ka jong ka jingsngewthuh, ki khun jong nga ki la heh ki don la ka jong ka jingsngewthuh. Ba teng teng ki ideas ki jong ki bad ki jong nga ki ïatyngkhuh. Ba teng teng ngi ïa pynbeit ïa kiei kiei, uwei pyni la ka jong, utu pyni la ka jong. Ba teng teng ngim lah ban wan sha ka jingïalong kawei. Hynrei ka don ka jingïapher lada ym don mano mano ban pynbeit ïa kata ka jingïapher jingmut. Kan shu sah, kan long tense, kan long kaba eh. Lada ym don mano mano uba lah ban pynïasuk. Ba dei na kata ka daw, lada phi pule na ka Baibl, phin ap na ka shithi kaba ar ki Korinth, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba, na ka lynnong kaba 5, 2 Korinth lynnong ba 5, lada phin pule naduh dkhot ba 17 sharum. U Blei u la aiti ïa ngi ka jingshakri jong ka jingpynïasuk. Bad U Jisu u dang pynïasuk ïa ngi bad U Blei. Bad shah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda don U Jisu ha ka ïing ka sem, lada phi pdiang ïa U Jisu, lada phi don ïa U Trai ha ka ïing, kumba ong u Solomon, lada U Blei u tei ha ka ïing jong phi, ka don ka jingsuk. Bad haba ka don ka jingsuk ka jong U Blei, ka mut kumne. Kum ki briew ngi don shibun ki idea, ngi don shibun ki rukom pyrkhat. Teng teng kane ruh kaba dei, kane ruh kaba dei. Une ruh pynksan ïa kato, uto ruh pynksan ïa kato. Teng teng ka don ka friction nangta, ka don ka jingmehding. Hynrei kynmaw, lada phi don ïa U Jisu, U Jisu u ïeng hapdeng. Bad lada phi ïa don Jisu ha ka ïing, phin ïohi kan wan ka jingïasngewthuh jingmut. Bad u Soitan un ym ïoh lad. U Jisu u dei uba pynïasuk. Nga shem ïa kane ha lade. Nga shem ïa kane ha ïing. Namar ka jinglah ban map ïa kiwei, ïa ki hynmen, ïa ki para, ïa ki bahaïing basem, kam da dei eh da ka jinglah briew, ka dei ba phi don Jisu. Ba dei na kata ka daw nga sa kren ïa kane, ba lada ngi lah ban ïalong kawei, kan dei kaba khraw. Bad phin ym lah ban ïoh ïa ka jingïalong kawei lada ym don Jisu ha ka ïing ka sem. Phi i, da phi pule ïa kane ka Salm, ngan wanrah ïa kane ka jinghikai khyndiat ïa kane ka por. Kane ka dei kaba nga ju pyrkhat, bad nga kwah katba nga nang kren phin pynshong nongrim lang bad nga. Kano kano ka jaka kan ym lah ban beit, kan ym lah ban suk lada ym don mano mano ba pynïasuk. Nga la pyni ba U Jisu u dei u nongpynïasuk. Phi, ngan pyni phi kane ba ka Baibl ka ong kumne, sngap ngan pule, u ong: Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Hynrei ynda phi pule pat ïa ka dkhot kaba ar, u ong kumne, u ong, ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh kaba tuid ïa ki ñiuhtmoh bad ki ñiuhtmoh u Aaron keiñ. Phi i, kane ka jingsleh hangne ka kren shaphang ka jingdon jong U Blei, ka jingwan jong U Blei, ka jinghiar jong ka jingdon ryngkat jong U Blei. Phi i, ka hiar hangno? Ynda ka wan kane ka jingsleh, ka sdang na ka khlieh. Ka sa tuid sha ki ñiuhtmoh jong u Aaron. Ka sa hiar sha ki rmiang ki jaiñkup jong u. Ka kren shaphang kawei ka jingshisha, ba ka jingïalong kawei kaba itynnad ha khmat jong U Blei. Hooid, kaba nyngkong ka dei ba ngi don ïa U Blei. Hynrei ha kane ka jingpynsleh ka don ka order, ka don ka jingbuh beit jong U Blei. Ba ka jingpynsleh, ka jingkyrkhu, ka umjer jong ka jingkyrkhu kan ym tuid na kjat, kan ym tuid na kti, ka tuid na ka khlieh. Ka khlieh, haba nga kren, ka kren ïa ka authority kaba don ha ka ïing ka sem. Ka kren shaphang ki nongïalam kiba don ha ka ïing. Phi, kata ka dei kaba nga ïohi ha kine ki sngi. Don ban ym lah ban pdiang ïa kane. Hynrei kane ka dei ka nongrim. Ba ka authority kaba don ha ïing, lait na U Jisu Khrist, u kpa u dei u nongïalam. Lada u kpa u kup ïa ka jinglong kpa, bad lada u kpa u im kum u dei u kpa, bad lada u kpa u pyni ïa ka lynti kpa, u da dei shisha u rangbah briew uba long kpa. Kato ka ïing kan beit, kan don ha ka jingïalong kawei. Kam shu lah ban shu ïalong kawei lada baroh ïalong kpa lut. Kan ym lah ban ïalong kawei lada baroh ïalong kmie lut. Namar nga la ïohi don ki longïing longsem ki bym ithuh kmie, ki bym ithuh kpa. Bad kawei ka dei namar ba ki kmie ki kpa ruh ki khlem ithuh ïa lade ba ki dei kmie dei kpa. Na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka jinghikai, ngam don por, hynrei nga hap ban kren ba kane ka jingïalong kawei, ynda haba U Blei u sdang ïa ka jingkyrkhu, u sdang na ka khlieh. Nga kren ïa phi ki long kpa ha kane ka por. Lada phi dei phin ïoh ka ïing kaba suk, kaba donkam ka dei ba phin shem Jisu, ba phin phai sha U Blei. Ba lada kum u kpa phi shakri ïa U Trai, phin ïohi phi don ka iktiar Blei kaba phi lah ban ïalam ïa la ka jong ka lok, ïa la ki jong ki khun. Ka kmie ka don la ka jong ka role kaba ka dei ban leh. Ba dei na kata ka daw ngin ym ïaknieh. U kpa un ym lah ban leh kum ka kmie, ba ka kmie kan ym lah ban leh kum u kpa. Lada ngi sngewthuh kumta, phin ïohi ka don ka jingïalong kawei. Sngewsih ban ong mynta ba ki khun ki kylla kmie kylla kpa, bad ki kmie ki kpa ki kylla khun. Nga ju kren barabor kane. Hangno phin duwai? Kumno tharai U Blei un kyrkhu? Namar wat ba ka jingpynsleh kan ïa na ka khlieh, hynrei ka khlieh kam don, don da ka kjat ha ka jaka ka khlieh. Kan ym hiar ka jingpynsleh. U Blei un ym lah ban hukum ïa ka jingkyrkhu hangta. Na kata ka daw nga kren ïa phi ki khun ki kti, pyrshang ban tip ïa la ka jong ka bynta da kaba phi wad ïa U Blei. Lada phi don la ka jingmlien basniew, shem ïa U Jisu Khrist. Burom ïa ki kmie ki kpa. Tip kumno ban ïeit ban tieng burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Ka dei kaba donkam. Nai ong nga shakri Blei ryngkat bad ka ïaid lait ïa ki kmie ki kpa. Nai ong ba nga ïeit Blei lada phi khlem kohnguh ïa ki kmie ki kpa kiba ïalam ïa phi ha ka lynti kaba dei. Haba nga kren ïa kane nga kwah ngan long balance. Phi pule na ka shithi sha ki Ephesus lynnong ba 6. Ong phi ki khun to kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Namar kane ka long ka hukum kaba nyngkong kaba don jingkular, ba phin man bha, ba phin im slem. Hynrei ynda u la dep kren ïa kata, u kren ïa ki kpa, ïa ka leadership, ïa ka khlieh. Ong to wat pynbitar ïa la ki jong ki khun. Hynrei to bsa, to pjah ïa ki da ka jinghikai bad ka jingsneng U Trai. Na kata ka daw nga ïeng nangne ba lada ki khun kin burom ïa phi kmie kpa, ka dei ba baroh kum ka ïing phi don Jisu, phi ïeit ïa U Jisu, phi shakri ïa U Jisu Khrist. Ka jingïalong kawei kan ym wan lada kam don kum kata ka jingpynbeit. Ba lada u kpa um tip ïa lade u dei u kpa, lada ka kmie kam tip ïa lade ba ka dei ka kmie, ba lada ki khun kim pdiang ïa lade ba ki dei ki khun, ki kwah ban knieh ïa ka kamram lane ïa katei ka authority jong ki kmie ki kpa, ki ïaleh pyrshah. Kan ym poi shano shano ruh. Te ka daw Solomon u sa ong ïa kane ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 17 dkhot ba nyngkong. Ka dang lah ïa nga ba nga bam da ka jasuda haba don ka jingsuk, ban ïa ka ïing kaba don ka jingkhawai, hynrei kaba don tang ka jingïaleh. Kaei kaba myntoi lada ka biang lut na dong sha dong, lada kam don ka jingsuk ha kata ka ïing? Bad ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, phin ïohi ngi donkam ïa ka jingïalong kawei. Ban ïoh ïa ka jingïalong kawei, ka donkam ba phin don ïa U Blei ha ka ïing ka sem, ba U Jisu Khrist un ïoh ban pynim, ban pyllait, ban kyrkhu. Nga la ïohi ki longïing longsem, nga shu ïathuh ïa phi khyndiat. Kiba pli ki don ka jingpait jingpra, ki kulmar, ym sngewthuh sngewthaw. Hynrei hadien ba ki ïohsngew ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi kren, hadien ba ki phai shisha sha U Blei, bad kum ka ïing hadien ba ki pynbeit ïa lade ban wad ïa U Blei, nga ïohi ba U Blei wanrah ïa ka jingïalong kawei, bad ka jingkyrkhu ka sdang, ka jingsuk jong U Blei ka sdang. Lada ngan ïathuh ïa phi hangne, ngi don da ki spah ngut ki briew kiba ngi la ïohi haduh katno ba ka khraw. ka jingtip ïa U Blei. Phi i U Blei ha ka Baibl u kren ïa u Abraham. Ngam don por shuh ngan pule Baibl. Lada phi pule kitab Genesis lynnong ba 18 ka dkhot ba 19 u ong, nga ithuh ïa u Abraham ba un sa hukum ïa la ka jong ka pateng, ïa la ka jong ka ïing, ki khun ki ksiew ba kin shakri ïa U Trai. Phi pule ïa u Abraham, phi pule ïa u Jacob, phi pule ïa u Isak. U Blei u ïatrei bad ki namar ki don ha ka authority bad ki pyndep treikam ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Phi ïohi ka jingeh ka jong u Moses. Phi pule kitab Jingkheiñ lynnong ba 12. Ba wat shipara ruh ki khlem da ïadei jingmut. Ka Miriam bad u Aaron ki khñium ïa u Moses ba u shongkha ïa ki nong Ethiopia. Bad U Blei u bishar ïa katu ka ïing. Bad lada phi peit bha ïa kane ka dei kaba bakla, phi peit ïa u Samuel, u prophet uba khraw. U khlem lah ban pynmih ïa ki khun kiba shakri ïa U Blei. Ki poi pynban sha ka lalot, sha ka bamsap. Ki im ka jingim kaba long bud nam. Bad ka ïing ka jong u Samuel ka khlem poi shano shano ruh. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi, ka don ka jingïapher pat bad ka ïing ka jong u Joshua. U Joshua hadien ba u la ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan, ha ki sngi kiba khatduh shuwa ïa kaba un leit noh na kane ka pyrthei, u lum da kawei ka kynja meeting kaba heh bha. Bad u ong ïa kine ki ktien, lada kam ïadei ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Phi pule ïa kane na ka kitab jong u Joshua ka lynnong kaba 24 ka dkhot ba 15. Lada kam ïadei ïa phi phin shakri ïa une U Blei uba nga nga shakri. Jied ha kane ka sngi ïano phin shakri. Phin shakri ïa kita ki blei kiba ki kpa tymmen jong phi ki shakri. Jied ha kane ka sngi, ong u Joshua. Nga sngewtynnat palat ïa ka ktien ba u ong, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga, ngin ïalong kawei ban shakri ïa U Trai. Uta u briew u don ha ka leadership kaba khlaiñ. Uta u briew u lah ban leh kaei kaei kaba khraw. Namar ha ka ïing jong uta u briew u don U Blei, ka don ka jingkyrkhu. Haba ka ïing baroh kawei ka shakri ïa U Trai. Sngewsynei, ngam pynrem nangne. Nga duwai ïa phi ki khun ki kti. Balei phim phai sha U Blei mynta ka sngi? Balei phim ïohi ba ka ïing jong phi ka dei kaba donkam? Balei phim ïohi ba ka ïing jong phi ka dei ka jaka kaba U Blei u buh ba phin suk? Hynrei ki don kiei kiei kiba rung ha ka jingim jong phi, kiba ka long pynban ma phi phi kylla long ka problem. Balei phim phai sha U Blei? Balei phim aiti la ka jong ka jingim? Balei phim leh ïa kane? Da kaba phi wan sha U Blei, da kaba ong, Trai, ngan ym long ka jingwit, ngan long ka jingsuk ha ka ïing. Ngan ym long u maw jingthut, ngan long u maw jam. Ba lada phi wan sha kane ka jingtip ïa U Trai, lada phi pynbeit ïa lade mynta ka sngi, phin ïohi ka ïing ka sem jong phi kan suk. Ym lei lei te lada ka kulmar mynta, hynrei phi ïohsngew ïa ka jingkren ba U Blei u ong ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 31, ka dkhot ba nyngkong, u ong, nga nga long U Trai jong ki longïing longsem jong ki Israel. Kaba mut ba U Blei u kwah ban long U Blei jong ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei um ïoh ban trei namar ba phim treh. Mynta ka sngi nga kren nangne da ka ktien ka jong U Trai. Khot ïa phi baroh. Nga kren shaphang ka longïing longsem kaba suk hapdeng jong kane ka jingjynjar katne ka pyrthei. Tang ngin ym shah ba ka ïing ka sem ka jong phi kan hap ha kata ka jingbymsuk. Hynrei to ngin ïa phai sha U Trai. To ngin pynbeit, ngan duwai. Ba lada phi rung sha kane ka jingduwai mynta ka sngi, phin ïohi U Blei un leh kaei kaei kaba khraw ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Hooid, nga don shibun ban pyni, hynrei ka por jong nga ka la biang katto. Nga ngeit lyngba kane ka jingkren, lada phi kohnguh, phin poi sha ka longïing longsem kaba suk bad phin lah ban pyndep ïa kiei kiei kiba khraw ha kane ka pyrthei. Ngin ïa duwai bad phi ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng nangne da ka dohnud jong ka jingkitkhlieh. Nga ainguh ïa me Trai ba me pynlah ïa nga ba ngan pyndep ïa kane ka jingkren katto katne. Bad A Blei nga duwai ba kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka ktien, pynlong ïa ki ba kin phai sha me. Ai ko Pa ba kin ïohi ba lada mem don ma me ha ka ïing, lehnohei kiba tei ïa ka. Trai nga duwai ba me long ma me U Trai haba ki la ailad, uba pynïasuk ïa ka ïing ka sem. Bad A Blei nga da duwai men pynkhiah ïa kine ki briew. Men kyrkhu ïa ki ka trei ka ktah ka kamai kajih. Pynbeit ïa ka shongkha shongman. Weng ïa ki na ki addiction kiba har rukom. Ai kin poi sha ka jingïalong kawei. Bad nga da duwai kyrpang ba ka jingsuk ka jong me ko Trai kan synshar ïa ka ïing jong ki naduh kane ka sngi. Ngi ai sha me ka burom ko Pa. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Khublei shibun.